Lada dei ba u don kti haba ka liang pynthei bom, kem ïa u, arrest. Kam dei paidbah mynta. Ka aiñ ka shah ïa kata. Arrest lada don siat ïap im im peit peit ïa u briew halor jingthiah. Balei? Ka khubor ka long ïa ka government, MDA government, ba phi la fail lyngba jingtreikam ka jong phi. Kem ïa u lada phi lap u don kti. Kem ïa u custody, rah ïa u ha court, ai ba ka court kan leh ka donkam. Ka pynkynmaw ïa phi ba baroh na phi ki tip wat ïa uwei u international terrorist, u Keshav, ha kaba ka government kam, wat ka Maharashtra government, wat ka central government hi jong ka India kam shym la siat ba la kem ïa u, hynrei ka la shim shibun tylli ki step ban ïaid katkum ka constitution jong ka ri India. Balei hap ban siat ïa u Bah Che? Ka dei ka jingïuh jong ka India government ïa ka hok long briew man briew jong ki paid nongshnong jong ka Bri U Hynñiewtrep. Ngi don hangne na ka bynta ka jingsngewrem, na ka jingduh noh jong ki ïa u kpa jong ki ba dei i Late Bah Che Thangkhiew. Ngi don hangne na ka bynta ban kyrshan ïa ka sur jong ki nong Mawlai. Ngi kyrshan na ka liang jong ka them Ri Bhoi, ka sur jong ka them Ri Bhoi. Ngi don ryngkat bad phi, ka sur ki nong Mawlai. Lada dei ban wat ban mih paidbah ha kano kano ka sngi ba phi convince, ngi kloi ban mih. Na bynta ban ïoh ïa ka jingsynshar, ïa ka jingbishar kaba hok na ka bynta jong i Bah Che. Ban shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew, ki khun samla ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Mynta ka jia ha ka ïing Bah Che, lashai lashisngi ka lah ban jia ha ka ïing jong phi, ka ïing jong nga iwei pa iwei. Lada ngim kyndit bynriew, kata kam lah lait. Te ha kane ka por nga kyntu ba ngin long kiba phikir bha. Ka khubor sha ka state government ka long ba ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep ki la start, wat ju khein zero. Ngi don ki hero kumba long i rangbah shnong jong ka Phulmuri. Nga sngewkmen lada kita i don hangne. I pynïoh, ka pynïoh mynsiem ïa ngi. Ki khun samla, khamtam kiba long ki lawei ha ka imlang ka sahlang. Bad nga kyrmen ruh ba bun na pdeng jong ngi ngin sa long kiban wanrah ïa ka jingkylla ha ka shnong ka thaw, ka raid ka ri bad ka jaitbynriew, bad khamtam ban wanrah ïa ki policy kiban teh lakam ïa ki briew kiba nabar, khnang ngin wanrah ïa ka shong shngaiñ ha ka ri ba ïeit jong ngi. Kane ka jingleh jong ka MDA government ban shim noh ïa ka jingim ka jong i Bah Che kam dei tang ïa ka jaitbynriew Khasi, wat ki Garo ruh nga tharai da kim kyndit bynriew ka long kumjuh. Te ha kane ka por sa shisien pat nga kyntu ba ngin long kiba husiar. Lada ngi don ha kino kino bynta, ngin pyrkhat arsien ban leh, ban shaniah ïa kane, ïa ka government kaba mynta, kaba ïuh roit ïa ka hok ka jong phi ka jong nga, kata ka dei ka human right. Ka hok long briew rong briew. Hashwa ba ngan shong, ai khublei sa shisien pat ïa baroh. Haduh ba ngan shong ngan ong, ngi kwah ban ong ïa phi, we want